Ka jingjyllei ki briew kiba dkhat ïa la ka jong ka jingim haba kim lah kyrda ïa ki jingeh ki jingkhuslai kaba ki ïakynduh bad ktah ïa ka bor pyrkhat pyrdaiñ, ka la pynlong ïa ki bor sumar sukher ban wad ïa ki lad ki lynti ban bteng lynti ïa ki briew kiba ngat ha kum kine ki jingeh. Ha ka 10 tarik u Nailur, ka District Mental Health East Khasi Hills ryngkat ka jingïasnoh kti lang ka Meghalaya Institute of Mental Health and Neurological Science, MIMHANS, ki la pynlong ïa ka jingïaid paidbah Observation of World Suicide Prevention Day ban pynphriang bad pynbna sha ki paidbah ban kiar na ka jingpynshoi ban dkhat ïa la ka jong ka jingim. Kane ka jingïaid paidbah ka la sdang na phyllaw ka MIMHANS sha Polo, Lawmali bad pynkut ha phyllaw Ganesh Das Hospital, Lawmali da ka jingïalang paidbah. Ha ka 10 tarik u Nailur, ka pyrthei baroh kawei ka rakhe ïa kane ka sngi ban ïakhun pyrshah ïa ka jingdkhat ei ïa la ka jong ka jingim, World Suicide Prevention Day. Haba ai jingkren ha ka jingïalang ba la long mynta ka sngi, u Dr. B Sohkhlet u la ong, katkum ka report na ka Lancet on Public Health man u snem, kumba 7,40,000 ngut ki briew ki dkhat noh ïa la ka jingim ha ka pyrthei. Kane ka pyni shai man ka 43 second kawei ka mynsiem ka duh ei na ka jingpynïap ïa lade, u la ong. Nalor kata u la kyntu da kaba ong, haba ngi shem ki briew kiba thmu ban pynïap ïa lade, suicide, ngi dei ban ïarap ïa ki namar kum kine ki jingpang ki long kiba lah ban ai jingsumar ba kin koit kin khiah. Kiwei pat kiba kren ha kane ka jingïalang ki kynthup ïa ka Dr. Deiti Nongrum, District Nodal Officer, Dr. Trustman E Basaiawmoit, Psychiatrist, lem bad u Dr. P Kharnari, Additional Superintendent MIMHANS, ki samla pule doktor na NEIGRIHMS bad ki staff ka MIMHANS kiba la shim bynta lang ha kane ka program. Kita ki briew kiba sngew long marwei, kiba bym sngew don shuh kata ka jingkyrmen ha kata ka lynti ïaid jong ka jingim ka jong ki, ki donkam ban sngewthuh na ka liang jong ka office treikam jong ka District Mental Health Program, bad kumjuh ruh na ka liang jong ka sorkar jong ka Meghalaya, Ka la don kane ka helpline number kaba baroh ngi ïa tip ka dei kata ka Tele MANAS helpline number. Haba ong Tele MANAS ka mut ka dei kata ka Tele Mental Health Assistance across the nation, mo, across the states, mo. Kata ka dei ka full form jong kane ka Tele MANAS. Te lyngba jong kane ka Tele MANAS kaei kaba phi donkam ban leh, ka shu long ba phi shu donkam ban phone, da kaba phim donkam ban lut wat shi tyngka ruh em. Kata phi shu donkam ban ñion tang ïa u number uba ong 14410 lane 14410. Bad hadien ba phi la ñion ïa u number, phi lah ban jied ïa ki kyntien ba phi lah ban kren according to your comfort zone. Kaba mut kane ka Tele MANAS number ka ai lad ïano ïa baroh kito kiba phone ba ki lah ban ïoh ban ïakren ha ki san tylli ki kyntien, bad kata ka dei ka Khasi, ka English, ka Garo, ka Pnar, bad kumjuh ruh ka Hindi. Kine ki dei kita ki san tylli ki kyntien kaba la pynbiang na ka liang jong kane ka Tele MANAS. Bad hadien ba phi la dep ban jied ïa kane ka number, hadien ba phi la dep jied ïa kine ki kyntien, phi lah ruh ka dei ban ñion ïa u number ar. You have to dial 2, khnang ba phin lah ban ïoh ïa kata ki mental health assistance, mo. Haba ong mental health assistance, that means it can be any type, lane kino kino kita ki jingpang jingshitom kaba thut lane kaba pynwit ïa kata ka bor jong kane ka jingmut jingpyrkhat, mo. Te nalor jong kata ngi lah ruh ban ïoh ïa kane ka jingïarap lyngba kane ka District Mental Health Program. Kumba baroh kiba la don hangne ngi tip, lyngba mynta ngi dang shu sdang shen ïa kane ka District Counselling Centre kaba ngi dang shu sdang ha u bnai March jong une u snem. Te lyngba kane ka District Counselling Centre ruh phi kiba don hangne khamtam eh ki khynnah samla, namar ki khynnah samla hi usually ka dei ka age group kiba long very prone ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Te sngewbha ai mynsiem ïa ki, pynshlur ïa ki da kaba ki wan ban ïakynduh ïa ngi hangne hapoh kane ka District Mental Health Program. Bad ai ba kaei kaei kata ka jingkren, kata ka jingpynsngew ka jong ki kan ai mynsiem ïa ki bad ban pyllait ïa ki na kata ka jingmut ba kin shim noh ïa la ka jong ka jingim. Bad nalor jong kata, kumba ngi baroh ngi tip, ka MIMHANS Hospital ruh ka dei kawei, tang kawei na ka tertiary hospital hapoh ka jylla hi ka baroh kawei, ha kaba ki la don bun bha ki experts ne kita ki professional workers kiba lah ban ai ïa kata ka jingïarap kaba kongsan bad kaba bha bad kaba paka na ka bynta kine ki briew kiba don ïa kum kane ka jait jingthmu ban shim noh ïa la ka jong ka jingim. Tang kane nga shu kwah ban pynsngew